On the 6th of November 2024, the Chief Executive Member of the KHADC Pyniaid Sing Syiem inaugurated the Khasi Traditional Spa in Laitmawsiang village, East Khasi Hills District. The inauguration ceremony was graced by the President of the Centre, Mayfereen Ryntathiang, the Sordar of Laitmawsiang, Jiwon Riahtam, and other notable guests. During his remark, Pyniaid Sing Syiem commended the proprietor's vision in creating a space whose name alone evokes healing. He also voiced concern over the diminishing native vegetation, specifically medicinal herbs and grasses, linking this decline to forest fires and deforestation. Syiem urged upon the community to take an active role in environmental preservation and conservation, stressing the critical need to protect these natural medicinal resources. Ngan kap ini ruban daga jing don lang ba iba balma I Sordar kong Mayfereen bat kiwe baro kan tamru banyo sakilang bat pi ki nong shong jongka Laitmawsiang banyo ban play kan ka Khasi Traditional Spa kaba ai kerteng yaka kadwar jingkhya menta daga ba ot ini ruban. Damar ba ngidon kam banlong kinong shlong ki bakit kya ki balong responsible lagi ni kren chapan ga jingrospa hakame mariang ga jungi ngiladon lut kat ka banginyo ngiladon lut henry ka shong hanga hapi ban sumar pat yaka bat ngape ka jingdo kini ki kenbat tenrai hapo kari khasi ga be jungi ka jingdo jatno jongki phlang ki balong dawai ki kenbat ki balong dawai ki sla ki balong dawai kini ki thiet ki balong dawai ki thiet ding ka jingdo jatno na kari ga jungi ka dei na ka we ka daw ka bangi ngim sumar ya kamarya balai long kumta pipet man kasnam delasdang kapor terang gumne lasdang sabanwan kalyur shwabanwan kalyur hau banai leber ubanai yayong sedang ki breu banya thangklau natrai bak merton ya kubur lang bak ngai kata kajing thangklau kalong kawai na kadaw ba ban pendu jai ni kini ki tempat tenrai ki jungi ki dawai ki ban yarap ya kamet ke jungi kumkhun ban breu nga kentu ya ka shnong Laitmawsiang yi Sordar bat ya komiti bar kawai sobha kel bat te lakam ya kum kini ki jingja habade bat ka thangklau ba kane kawan ra shisha ka jingdu nong ya kari hibro kawai bat ni pet ya kani ka dong ka thai ka jongpi I thiang banwan shane ban pet ikini ki lom ki ba itnat ki klau ba itnat henrei katno ka jing khreng yi ki nong wan pet kai na shabar jong ka jala ka jungi na shabar jong ka ri India ka jungi rei sosi banong tangpoi ka por thangklau la dumlut ka sahit beneng la yonglut kamadan kamadya undan jing itnat shu hangno ngin khreng yi ki nong wan pet kai ki tourist pila pihap ban perkhat kawai kum ki nong shnong Laitmawsiang ka sora hi pro kawai baki dei ki nong wan ai jai phi ladam dan tourist lese kan hiar ka yo ka kot jong ki nong shnong kani ga dong ka thai namakat ni phidon kani ga kilom ki wa be tanat ki shat ki be tanat kinlong leno ei ladam dan bawan ban pe ya kani ga jaka jong phi ngakem tu bas tong ini ya sumar bha abai dei bat kamarian